Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kiladan repulai tili kimasi kibala yopang Hakathain Southwest Khasi Hills District. But nakini santili kilayam. Namarkani ka jingjao Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District. Uba tilengwa. Ula khot jingalang yakiseng jong kinong otdo. But kumjuru iki doctor. Jong katanan Animal Husbandry and Veterinary. Ula pentip bakam shemladon kanu ka jingma yaki brio namar baka dege jingpang bayabin tang paramasi. Hendrai pan ula betha iki nong oddo bakim dai pan man oddo iki masi niki sniang ki bapang. Kakunhun ki nong nya taksi hanong ba shilong kala lektur shaka office jong Deputy Commissioner East Khasi Hills District. Man persya ya ko hukum jong kani ka office man pentri kamno daki ot ki even number na kabanta ki kali saw bat ki taksi ki baru sya khandailat ban mot pran ban lait na ka jingkhap nya kadisi kala khat jingalang yakini ginong nya taksi bat kala pentip syaki ba ka office kan hab banyat be syakhaman namar ba ka de ka bala patha da ka yeng ka syari ban weng ya ka jingtheng kali ha kanong ba shilong ki khubo na ka than stilam mi ngi kidon kumba 8000 tili ki tiar set jong ki pulit ki bala syakni ha ki riu pat ba Haka jinga kanaan kabrami ha Manipur, haka lai Tarik U Jylliew arasar apulai. Menteri Ketanat Kampo yang ke Sarkar Pedeng Amit Shah haka jinglet jong usha Manipur ula kentu yaki patba baki day banwan IT no yaki tiar siat baki lakni bala dakim IT ban si ban pha khandra haki shipai ban yo biang yaki tiar siat bala syakni. Hadu menta ki don shispa sapoteli ki tiar siat baki patba kilawan ban pendam. Namar baude ukuki IPS officer P Donggal Rasha penduk kamno ya kekerdan ke baubat kum Director General of Police jangka Manipur bat haka jaka jong ula thung do IPS officer Rajiv Singh bon pet shipor mentala sa priang sa ki social media ki kerteng jong ki officer ba pher na ki jat ben riu maitei bal adawa ba yakiru de bat pinken ria kamno namar ba ka bu jingma ya ki jat ben riu kuki u president jong United States Joe Biden ula kelon harensan hadin baula dep ban pinkup buram ya ki samla ki bala pendam ya ke graduate na US Air Force Academy ha Colorado. Biden ula don menta prapos nam kerta. Ula yang halor rinsan kumba shiken ta shiteng ban penku buram ya ki khandai spa arpwengot ki samla puli. Hendrei shwabon letno chaka jaka shong jong ula kelon. Ka White House kala pentip shikilat pathai khubor ba president Clement Saw AA. Hendrei kadai ka ba shujinthun shwabon let chaka shong. Ka China mentau snam kalamat ya ka jingjur slap ka ba 4 juja menuru hakate kari bat namar ka jing ther palat jong ulap ba katu kat ni ki benta jong ka China clash lay kila dan laingot ki balayam bat uwei ubadang jar ngai hadu mentarum lapin kerja no ya ki lai puar hajar arspa ngut ki brio na ki jaka shong jaka sa jong ki lai pau million ton ki marrep kila do ai hakani jing shlay President jong United States Joe Biden ula pentip basyan ka Sweden kan salongno ka rekhot bapura jong ka NATO. Ka Sweden ka kwa la kamslem ban longkum ka rekhot jong ka NATO. Hendrei ka Turkey kala persya iya kani. President Biden ula pentip minta udang yakren penbet bat President jong ka Turkey Recep Tayyip Erdogan. Dikitu kilong ki khubor minta ka segi hakimat kiman. Kublai.